jong ka Kohiong constituency. U Chief Minister bad nga ngi wan ban wanrah ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh ïa phi ki paidbah nongkyrshan ba ïeit jong ka party NPP. Ngam poi pyrkhat ba phin ïathuh haduh katne katne mynta ka sngi. Nga ïohi namar ka jingïeit ka jingshaniah jong phi ïa une u MLA jong phi bad u candidate jong ka party NPP, u Bah Samlin Malngiang. Ban ïa ñiewkhreh ym lah jia shuh. Mynta kaba nga kyrpad ïa phi, lada phi la leit sha la ka jong ka ïing ka sem, wanrah ar ar ngut na pdeng jong phi, total baroh khoit ban poi 30,000. La jop lypa. Kaba ar, sngap khyndiat ngan shu ong ïa phi. Nga la ïatrei lang bad une u MLA jong phi u Bah Samlin Malngiang. U briew uba proh ka jabieng bad u briew uba trei shitom, u bym thiah u bym dem na ka bynta ka bit ka biang jong ki paidbah Sohiong constituency. Bad kam pat ju ïohi koit kum une u samla rangbah. Te nga nga compare, nga nga sngew ban ong une u dei shisha kata kaba ngi ju ong ka turbo engine. Ka turbo engine. Turbo engine. Bad ka engine kaba ju engine. Turbo engine. Ko ka Ford engine kaba la rim. Ïa sa stem lap met ban ïa pom shi pom. Kat ban poi la kut ka sa stem. Te nga kwah ban ong ïa phi, wat ïa bakla shuh ka jingmut ka jingpyrkhat. Kane ka dei ka por namar phi la ïohi, phi la mad ïa ki jingkyrkhu, ïa ka roi ka par mynta san snem. To ïa mad shuh naduh u bnai ba lai 2023 haduh ka 2028. Nga kwah ban ïohi ba ka Sohiong constituency kan dei ka model constituency. Nga kwah ban ïohi na ka liang jong ngi ka party ba ki skul baroh kin long kiba phyrnai, kiba bhabriew, kiba bit, kiba biang, ki khun ki ksiew jong nga jong phi kin leit ban dih ïa ka jinglong ka jingstad ha ki jaka kiba pher bapher hangne hapoh constituency jong phi. Kata kaba nga kwah ban kyrpad ha kine ki khyndiat ngi nang wan ban tur na Garo Hills. Na Garo Hills ngan shu ïathuh lypa ïa phi, ngin ïoh ym duna ïa ka 14 seat. Bad nangne na Khasi Jaiñtia la ong u President rangbah jong ngi mynne, i Doktor Kharlukhi, ba la kumno kumno ngin ïoh 22 seat. Kut poi 36. La kumno kumno ngin synshar hi ha une u bnai ba lai, ngim donkam shuh ïa kiwei pat ki party. Nga sngewsynei ïa i Maheh Don bapli, u hynmen rangbah jong nga, uba ïatrei lang naduh 2003 haduh u 2018. U bapli nga lyngngoh namar u shait kren u ong, ngi ngi don ha ka National Party. Haba ngi jngi, ngi jngi ha Bay of Bengal, u ong, ha duriaw. U bapli mynta ha ka jinglong tymmen u jngi ha dabor. Kata ka NPP ka dei ka National Party. La ithuh ïa ka da ka Election Commission. Bad ngi don ruh ka office party jong ngi kaba heh bha ha Delhi. Ha kaba ïa ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ki buh ïa ki nongtrei hangtei 24 kynta. Lada don kano kano ka jingeh, lada don kano kano ka jingjia kaba sngewsih, ka party ka jong ngi, ki nongtrei jong ngi hangtei Delhi ki ïarap lem ha kylleng katkum ka jingdonkam ki paidbah ka Meghalaya jong ngi baroh kawei. Yes, kaba kum kata ka party. To nga compare mynta ngi leit wad tang ïa iwei i office ba rit jong ka UDP. Don ne ym don ha Delhi? Ym don, ym ïohi. Ym ïohi. Sngewbha bapli. Na ka daw mynta hap ïa jngi ha i dabor ri. Te nga bud ban ong ko ba heh ba ïeit. Katne phi ïohi ki paidbah. To se shongthait don burom noh ka la biang. Shu ai beit noh ka jingkyrkhu jong phi sha u Bah Samlin. Bad u la tip lut ka rukom treikam kaba eh ka long kham tip u nongshah hikai bad u nonghikai. Namar la ïoh training u nongshah hikai, nga ong ïa phi u tip lut hangno don ka thliew, hangno don ka baranda, hangno don ka shuki, hangno don ka lyngknot, hangno don ka mula ban wanrah sha ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Te na kata nga sngew ban ong ki paralok na UDP, ym dei ba ngi ïathew, ym dei ba nga kwah ban kdew kti em. Ngi la ïatrei lang san snem bad phi. Phi thad ïa ngi mynta ar bnai. Kynmaw ba ha ka 2 tarik janmiet phin sa phone ïa u Conrad bad ïa u Prestone. Por phin sa ong, to se ai lem i lyngknot i barit i barit. Nga sngewsynei, nga dei tu ïa phi. Te na kata ka daw nga mut ban ong ïa ki nongkyrshan ka UDP ba ïeit. Ka por ïa phi ka dang don, sngewbha wan kylla noh sha ngi. Kylla noh bad ngi. Wat nang tang ka kdew kti ka lynthem maw. Wat nang ban kren ïa kiwei. Thew shuwa ïa lade. Namar kam ju bha ba phin kdew kti than ïa kiwei pat. Ki paidbah nongkyrshan ka NPP ngi ïoh jingtip. Ong u briew na kata ka pisa tymmen ruh kan ïasei lut. Hynrei lada ka ban thied shi khlieh 10,000 tong thied. Nga shu kwah ban ong ïa phi ki nongkyrshan ba ïeit jong ngi. Lada don ba la tyrwa ïa ka pisa shim beit. Ong lem ba kin tyrwa ïa u Bah Doh Prestone ruh. Nga ban shim. Tang ba ïa ka vote bad ka NPP. Ka vote bad u Bah Deng Samlin. Hynrei lada phi donkam, lada phi wan pynbor, haba ai ei u briew shim la ka shim. Nga ong phi kam lei lei. Kam dei ka pop kam ka sang. Haba phi wan ai. Por ba dang jngai ka election phi leh ba phi thuh. Por election phi wan khroh phi bat na kti na kjat. Hynrei nga ong phi ka la biang baroh kata. Ki paidbah jong ka Sohiong constituency ki la sngewthuh bha mynta. Te na ka daw to ngin pyneh daw. Ngin pyneh rngiew ngin ïa mih nangne. Wat ïa thiah wat ïa dem shuh. Haduh ka 27 tarik. Leit thep ïa ka vote. Namar ngi ngan ïathuh lypa ïa phi. Hadien jong ka 2 tarik. 3 tarik shi jrong ngin thaw sorkar. Bad u Samlin un don biang. Sa phi ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Phi kwah ne em? Kwah! Un don ha Samla u Prestone. Un don ha Samla u ong ïa phi, to ngin pyntam noh mynta ka kynti 6000, 7000.